ka Jaintia National Council JNC haka shipotrip naitung aharjar pusaw haka jilang rakhi dap khandai snampura ka jingyal anti ka seng hakumti hall clear at East Jaintia Hills District kalaplai pai baru ya ka music video bla ai kerteng ri Jaintia ha YouTube channel JNC Jaintia National Council belarwai de record kani hi ka seng kadau ka bapen long yaki bantau ya kani ka surjing wai halor ka rilom Jaintia de hadien miklai i ba haka state anthem jong ka jingdap sanpos nam ka jala megalia msham lapendong yaki kintin Jaintia u president ka GNC u ba sambor lingdo habakren ulong baka pinketik yaki bansna yakani ka music video de namar baka erlang thari ka bawan be dangsian kala thu ban penja sendono ya ka jep riu Jaintia wat habade ka jep riu ka ba imleng ba ka jingdon yaki khana bat ki khlawai ulong bah ki khandai tili ki snam bla lek ki don ki khap ka jial anti na ka benta ka jep riu ki lahap ban mat sibun ki jingsha pen sitom sha bom ha ki bor ka ain bat ru ka jingsha pengat kendon ha ka ni ka sni don lang ru ubisar bha pala kum kongsan ki nongilam seng bhalang bakan thop yo jersom shilla president GSU u president ka GSM u lining star rambai u kek su nonge saj ain ba pawnam ka than ka kong jani ta singsha na lor ki khot ka seng bat ki wei ba sha khot sung bha Kading tumuhi wa ida kwai ule kani ke music video yo ya kini kisni wa i kam ki nong chong chong le ne kam ki khon yang kari Jaintia em ya patri ke jingile kate ko om ki katma perkhat ki wa em kate ka tsunami lane kal erba ler nyang thari ka bomut ura ya kini kari wa kajai bru ko yang i bomut wilam bakla ya kari wa kajai bru ko yang i ka bomut upenduk jai yang enami pertut yang kari Jaintia ko em nam em buram ko yang i handai ko wi ko ong hini wa kajai bru ko em ya ka history kajai bru ko em ya ki klawat kata ta kajai bru ko im kajai bru ko dak em ki kon khnro ki wa yen ni benta ka dau ba yang kari wa kajai bru ko yang i kata ta kajai bru ko dak im ten nya parsne tango kumo ya ki tu ki por nebha ha ka jingile ka yang i ne benta kari wa kajai bru damat ya chipon ki jingcha pencitom ke jingcha dak cha cho ha ki por yang ka an ha i yeni ne benta ka dau ba dausan yang kari wa kajai bru ko yang i hawa le boromi ya kene ka kendesnam penkenmo ko nga he por wa dap chisnam yang kajian IJNC yang itu kipor, hapok kejingilam, yang shanbox at bampuar hadwar belai, waman presiden wanengkong do, yang KJNC, kenmo wengawah itu kipor, nakaliang ke polis department, dekem wengawah itu kipor, klem kenu kedau, klem kenu ke FIR, hakasni ko irekhe, yang kejing dap sistem yang kejing lalupi yang ikam ke IJNC yang itu kipor. Kon ba iet ngi ju shet jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon
ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat chungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni Hoit mei, fikran ya kabadai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya